Kublai ya pi baro, haki video ki bahakmat, nila deb ban sngap syapang ka akor kasi haka ketien keteliat, bat ka akor kasi haka riam ka bet. Te mentapat haka ni ka video ngin pun sngap syapi sai ki lai jat ki jat akor. Ka akor kasi haka yat ka yen, ka akor kasi haki kam ki jing trei, bat ka akor kasi haka jing em baman la kasni. Ka akor kasi haka yat ka yen. Kayat kayen kadai ka wei na ki akor kasi ka baki kasi ki bat berking bha. Ka akor kasi ka penken mau yangi balangi ya syarum syaneng halenti senkin ne la hangno ken mau de banyat don buram da ka ba pelet jingmut ya kalenti yat bat yat don akor om de banyat pen at syadem yat meng nile keret. Ka akor kasi ka hikai ru yangi baladangi ya halenti jaring khat kumnore bakum kendo ya kitemen kisan haki jaka bakim ailat shwa yaki bakin yad nakmat bangin yang shwa harut nikyar harut om banyatur persya. Ka akor kasi ka hikai shushu ru yangi baladaha banyat nakmat ki bayeng nishong lahabar ni hayeng ni de banyat dadem bada ong de nakmat ho kublai nangta ka akor kasi hakikam ki jingtre ka akor kasi kadawa bat hikai ru hakaliang kam ke jingtre habangi tre ya kanu ka kam lahayeng ni habar ni hangno ru de ban pen I ya ka akor ka babaha kata ban 3 minit 3 hok hadu banadep hinrei kalong klem akor ban syutrei turmur. Ka akor kasi kahikai ru balada pha trei manu kan mau ba om jude ban kentan ya kibangi la ban trei ngin trei bet hinrei ya kabangim la pat ngin ong bet jaka ketien ka basai ba pen pau bet bangim la ngim de ban long ki breu ki baknyum ka bakhadu ka akor kasi ha ka jing em ba man la kasni ukhasi haki benta baro ka jing em lasin syar da ka akor hala ka riam ka bet ka kren ka khana ka yat ka yeng ka trei ka kta bat ka jinga de para brew nuksa habangi khuble kti yanu ngim de ban kurup ne pajut e haba IAA ki brew omde ban shim da ka kti ka diang bat haba kum shim da ka kti ka diang ni haban shim da ka kti ka diang kan mau banda ong da kakadyang ho map lani khublei ho da kakadyang nangta habawan kai ki brew hayeng dei ban khot yaki banrung bat ban ai jaka bakin shong dei ban sin barangap yaki brew dei ban kamai yaka hok ka akor kasi ka sinsha nadu na yeng hadu habar hayeng kawan ra yaka jing e bar ka jing buram iwe ya iwe pat ban kran kham akor ki kmi ki kpa ki hinmen ki para kalong kabom dei shabaru kalong kumjo ban buram la kalong ki khun ki kha ki kor ki jat ki paralok parajor ne ki para marjan bar kishnong ki thau ki basong basa ringkat kalong kabadan kam e bane ye berburam iwe ya iwe klem dale shiliang namar kata kalong kabadan kam e ya ki kmi ki kpa ban hikai ban sneng ban kraw ya ki khon ki kti hala ka jong ka yeng ka sem bar kumjo ru ni ki khon ki kti ban bot bat ko ngu ya ki kmi ki kpa kumba ong ka yeng ka de ka shlem sandur ya ka long brew man brew ki khon ki kti haswa bangin pinkut ngitip shai bangi ki long dien man dien ngimla shu ban bot thek ya ki ne ki sanjat ki akor hakini kisni hinrei kenmau bangin ya le karbala banbut knang bakari berkejat benrew khasi jongni kanam long kum kejat benrew kabadi tador yala kajong karukom de banbut teneng yaki weipan ka akor ka batam kumle shibon